U MLA ka Mawsynram u Bah H M Shangpliang mynta ka sngi ka 26 tarik u Naitung u la ïalam lang ïa ki nongïalam shnong ka Lalpani bad Dangadrop ban dawa phah tuklar ïa u Myntri ka Water Resources u Bah Berolding H Nongsiej halor ka jingeh ki longïing jong kitei ki shnong. Haba kren bad ki lad pathai khubor u Bah Shangpliang u la pyntip ba ka wah Umngi kaba tuid lyngba ka shnong Dangar ka la ktah jur kumba 300 mitar ki pynthor bad ki jaka rep jong ki nongshong shnong katei ka thaiñ, hynrei haduh mynta kim pat ïoh jingïarap na ka sorkar. Haba kylli u Bah Shangpliang u la ong ba u Myntri u la ïathuh ba ki la dep thaw ïa ka komiti bad ha ka 5 tarik u Nailar u Myntri ba dei peit ïa ka Water Resources ryngkat bad ka komiti kin sa leit jngoh ïa ka Lalpani bad ïa ka Dangadrop. Jingwan jong ngi ka don ka daw ba ha uto u slap ba jur ha u bnai June, kane ka wah Umngi kaba ïaid na khap jong ka shnong Dangar, Lalpani, Dangadrop, ka la pynjulor ïa ki ïing ki sem bad ka la rat ruh ïa ka khyndew, ïa ki shnong ki thaw kiba don ha khap jong kane ka wah. Ngi don hangne artylli ki shnong, Lalpani bad na ka Dangadrop. Ngi don kine ki nongshong shnong kiba nga la wan ïalam lang mynta ka sngi ryngkat bad ki rangbah shnong, rangbah shnong jong ka Lalpani, rangbah shnong jong ka Dangadrop. Bad ngi la wan ban pynsngew ha u Minister ba ngi donkam ban maramot, ban pynbha bad ban ïada na ka jingjulor jong kane ka wah ïa kine ki shnong artylli. Lada phi leit ban peit shatei phin ïohi da ki khmat la jong ba tang hapoh shi taïew ba slap jur mynta kane u bnai June, kane ka wah Umngi ka la bam kumba 300 mitar na tai na ka lynti ïaid jong ka wah baroh shi katta, ka la bam 300 mitar shapoh bad ka la rat lut ïa ki jingthung jingtep bad kumjuh ka la rat ïa ka surok jong ka border, ka la rat ïa ka sentry post jong ki BSF bad kumjuh ïa ki sem sniang, ïa ki jaka shong jong ki briew. Te ka jingjulor ka long kaba jur haduh katta. Bad haduh mynta kine ki nongshong shnong kim pat ïoh ïa kano kano ka compensation na ka liang ka government.